paidbah jong ka shnong Khangkhlang, kaba dei kawei na ki shnong ha ki thaiñ khappud kaba hapoh ka Ranikor Civil Subdivision, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u Prime Minister jong ka ri India, u Narendra Modi, uba la wanrah ïa ka skim Jal Jeevan Mission, JJM, kaba la pynlah ban pynpoi um bam um dih sha man la ki shnong khamtam ha ki thaiñ nongkyndong. Hadien ba la dep pyntrei ïa kane ka skim, kaba don ka mang pisa kaba kot sha ka 1 klur 12 lak tam, u Bah K Nongbasa uba dei u Executive Engineer ka PHE Mawkyrwat Division, lem bad u Bah F Thongni uba dei u Sub Divisional Officer ka Ranikor Sub Division, ki la leit hiar jurim ïa ki longïing, ki top um bad kiwei pat ki jingtei. Ha kane ka jingjurip la lap ba baroh 75 tylli ki longïing, kumjuh ruh ki jaka pule bad ki community hall, ki la ïoh ïa ka um bam um dih kaba biang bad kaba shngaiñ bad long ban dih. Ym tang katta, ka shnong Khangkhlang ka la ïoh ruh ïa ka jingithuh kum ka Har Ghar Jal Village, kaba long kum ka dak ka jingjop jong ka skim JJM ha kane ka shnong. U Bah K Nongbasa, uba dei u Executive Engineer ka PHE Mawkyrwat Division, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor ka jingjop jong kane ka Combined Water Supply Scheme jong ka shnong Khangkhlang bad shnong Kewri. U la ïathuh ruh ba ka jingpyntrei kam ïa ka skim Jal Jeevan Mission ha Ranikor Block ka la long kaba seisoh bad haduh mynta ka la kot sha ka 95% ka jingïoh um bam um dih ha ki longïing. ये हाँ, बकना आएगा तो। रास्ता से तो कितना ही है? 25 किलोमीटर। इधर से 2 किलोमीटर। इधर से 2 किलोमीटर है। अभी तो At least come and we'll have one photo. You are from here, no? From হ্যাঁ, এরকম দেখাও, তো গভর্নমেন্ট বিশ্বাস করবো। বা Hi, thank you so much ये सब हम लोग के लिए पानी मिलने के लिए। और हम लोग इतना दूर से, पहले इतना दूर से नदी से हम लोग पानी लेके आके यहाँ घर में यूज़ करना पड़ता है, लेकिन अभी जो गवर्नमेंट ने हम लोग को इतना मदद किया, ये पानी हम लोग ये इतना अच्छा से मिल गया। अभी हम लोग घर में बैठे बैठे ये सब करने के लिए सक रहा है। एंड ऑल्सो ये हम लोग के लिए इतना, हम लोग तो बस्ती में रहने वाला है, इतना अच्छा पानी मिल गया हम लोग के लिए, घर में आराम से मिल गया। गवर्नमेंट ने हम लोग के लिए इतना मदद कर रहा है। And also thank you so much our government ये सब देने के लिए और हम लोग के लिए इतना सब करने के लिए। और हम लोग के लिए ये बहुत ही अच्छा है। हम लोग T Bijni, SDO aro engineer aro Meghalaya-ni maiba ia officer-rangko chinga mitela. Ma skangde chinga ia chirangni gimin bilongin kosto ong·achim aro duk man·achim, maina chinga chibimarangni chiko ring·achim, ua somoio chinga bilongin chelani gimin chinga neng·nikama man·a, aro indake chinga da·ode chiko ia Ranikor SDO-ni dakchakanichi aro Meghalaya sorkarini dakchakanichi chinga ia chiko. Ka kyrteng jong nga ka dei F Thongni, nga dei u SDO PHE Ranikor Subdivision. Te mynta ka sngi nga pdiang burom ba ïa u engineer jong ngi, i Bah K Nongpsaw, engineer jong ka Mawkyrwat Division, ba i wan inspection ïa ka scheme Khangkhlak Kiwri Combine. Te kumba la ïa inspect mynta ka sngi ngi lap ba baroh khoit ki longïing ki ïoh um lut da ka um lut ba heh ba heh. Ïoh te kmen shibun ïa ka sorkar India lyngba Prime Minister, Honorable Prime Minister PM Modi ba la ai ïa ka scheme JJM hapoh ka state jong ngi bad ba ngi la ïoh artat ïa kane ka scheme jong ka Khangkhlak lyngba ka JJM. Kaba dei ruh ka new scheme ngi ïoh. Te ka daw mynshuwa ki jynjar ha bynta um, mynta ba dei ka la suk la ei, ka um ka la poi ha ïing. Ngi sngewbha ban shim bad ka, ngi sngewbha ai burom ruh ïa ka shnong kaba man ka por ka ïaid ryngkat ryngkat bad ngi haba pyntrei ïa kane ka skim. Ai khublei ruh u kontraktor ba leh ïa kane ka distribution, ba u la lah ban leh connection poi um lut ha man ki thliew ïing. Chakso kandang ni ang ni bimko Brisil M Marak manga. Teki mana anga Khangkhlak sungoni nga. Teki mana anga Anganwadi worker Khangkhlak koni, Anganwadi worker sende Khangkhlak koni nga. Teki mana chingni chi matna ni rang aro chingni chi jakhala ni rango. Namgepa test rang kha mana ni gemen namgepa chi rang nga ane bebe rana matna maina noba. Daki men chinga test rang ko report rang ko mat mana ha chingna jakhalna kata chana rengna ba chingna songa rta u gemek takanio namgepa unga. Daki mang nek nekani jeski bacteria nek nekani ba daki sabisi rang oni daki mamang nek nekani dongja chinga antang ni cha anenga renga na ringo. Namma ane bebe rana kata ia chi rang ko namme jakhalna kata ta o matna. Angi miming Crispina. Nga dei i Bah K. Nongmsaw, Executive Engineer jong ka Mawkyrwat PHC Division. Bad ha kajuh ka por u Member Secretary jong ka District Water Mission jong ka South West Khasi Hills. Nga sngewkmen haduh katta katta ba ha kane ka sngi ïoh ïa ka wan peit wan jngoh ïa kane ka skim Khangkhlak Combined Water Supply Scheme. Bad haba nga ïoh ban don ha kane ka sngi ryngkat bad i SDO jong ka PHC Ranikor Subdivision i Bah F Thongni, ryngkat bad ki GE bad ki staff jong ka Ranikor PHC Subdivision. Bad kumjuh ruh nga ïoh ban wanlang ruh ha kane ka por ryngkat bad i Bah Stephen Wahlang, i ba dei i Project Manager jong ka skim JJM jong ka South West Khasi Hills District. Bad nga sngewkmen haduh katta katta ba ha kane ka sngi kaba nga ïoh ban wan inspection ïa kane ka shnong hangne hapoh Khangkhlak, ha ka jingïadon ryngkat lem bad i Molor jong kane ka shnong Khangkhlak. Bad kumjuh ruh bad u kontraktor u pyntrei ïa kane ka skim hangne hapoh shnong Khangkhlak. Bad ka long kaba kmen haduh katta katta ba hadien ba ngi la ïoh ban declare ïa kane ka shnong kum ka Har Ghar Jal Village ha ka 3 tarik jong u bnai September jong ka snem 2025. Te naduh katu ka sngi ngi khlem ïoh ban wan peit wan jngoh ïa kane ka shnong. Hynrei mynta pat ngi ïoh ban wan jngoh. Bad haba ngi ïoh ban wan jngoh ryngkat bad ki nongkitkam jong kane ka shnong, haba ngi ïoh ban ïaid na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, ngi lap bad ngi shem ba ka um ha ki ïing baroh hapoh jong kane ka shnong ki long kiba biang, ki ïoh ïa ka um 24 by 7, bad kim don kano kano ka jingeh ha kaba ïadei bad ka um bam um dih. Bad ngi ïoh ruh ïa ka ban leit jngoh ïa ki katto katne tylli ki skul kiba don hapoh jong kane ka shnong. Bad ngi lap ba ka um ha kine ki skul ruh ki long kiba biang, ha kaba ki khynnah skul ruh ki ïoh ïa ka um kaba biang. Bad kumjuh ruh ngi ïoh ban ïakren ïa i ASHA bad i Anganwadi workers jong kane ka shnong, bad ki la pynpaw ruh ba ki sngewkmen ba ki na ka liang jong ki ki ïoh ïa ka um bam um dih. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ki longkmie kiba test ïa ka um ha kane ka shnong ruh ngi la ïoh ban ïakren ïa ki. Bad ki la pynpaw ba ki la ïathuh ha ngi ba ki la ïoh ban test ïa ka um lyngba jong ka field testing kit kaba ki la ïoh napoh PHC Mawkyrwat Division, ki la ïoh ïa ka training kaba biang. Bad haba ki wanrah ïa ka FKT kits hapoh ka shnong, kim shym la buh ïa ki, hynrei ki la pyndonkam ïa ki, ki la test ïa ka um. Bad ki lap bad ki shem ba ka um kaba don hapoh jong kane ka shnong ka long kaba biang, kaba bit, ba kin pyndonkam, kaba lait na ki khñiang jingpang bad kaba lait ruh na ki bacteria. Te namar kata ki sngewkmen haduh katta katta ba haba ki ïoh ïa kane ka um kaba ki pyndonkam ha ki ïing ki sem ki jong ki, ki pynthikna ruh ba kane ka um ka long kaba biang, kaba bha bad kaba lait na ki khñiang jingpang. Te ha kane ka por ka mynta, na ka liang jong nga kum u Executive Engineer, katno nga dap da ka sngewkmen kaba khraw ba kane ka shnong Khangkhlak ka dei kawei na ki shnong hapoh jong kane ka Ranikor Subdivision PHC, ba ka long ka shnong kaba biang bha ha kaba ïadei bad ka um bam um dih. Bad namar kata ngi sngewkmen haduh katta katta ba haba ngi kynduh ïa ki nongshong shnong, ki la ai ruh ka jingkhublei kyrpang ïa u Prime Minister jong ka ri India jong ngi, i Narendra Modi, bad kumjuh ruh ïa ka State Government jong ka sorkar jong ka Meghalaya ka jong ngi, kaba la ïoh ban ai sanction ïa kane ka skim hapoh ka jong kane ka shnong lyngba jong